Ero try para banget te kapor kaladap san sitang menstap bat ka jingkran jonga kalong bat kat kum ka tin jong blai ya ka bo mensim khu upen pau te shwa bangan keran kani ngani thu ipi ba mensim jong blai lapan kendet dang step kum bau jupen kendet para bor man ki ban duai bat ngala duai ya ngala duai hau haki telit ngala duai hau try bat anda ngala dap ngau try suka ka ba madai ban keren hanga lang ba ka ktien jong me but kani ngani thu fi kalong ka warning kalong ka but try la pha nga ban keren ngani kat kum ka ktien jong blai baka dai ka warning lani kata ka dai kata ka jing maham ka ba lada ki briu kim sngap anong fi ka ba sngau si kanja Harai lada ki ko ngu onong pi kanwan ka jingker khu halor ka jingko ngu ya ka ktien jong ublay but ublay ulay lambat ba ban puli men step na Ezekiel lai pulai tong ya ngap ya ka ktien jong ublay ngin ya shashkor ya ka ktien jong ublay mo nginum penserwa ya ka por pat ngi let bat na ka kitab Ezekiel lai pulai ka ngini puli ter bat ka ktien utrai kalawan hanga kadaong kukun ubriu tu kren haka kun kibriu jongmi bat tuong haki habanga wanlam ya ka watlam haka nuku kari la ta kibriu jong kata kari kin jit ya wei ubriu na pedang jongki bat kin thung ya unong syarai jongki lada haba uyoi ya ka watlam bakawan hakari upet ya katurai bat umaham ya kibriu dejar ubayo sngow ya ka jingsawa katurai bat ubam sutnyau lada ka watlam kawan bat ka rongno ya kasnam jong kanlong ha ka kli jong hi ulayo sngow ya ka jingsawa katurai hanrei sngap ya kamaham kasnam jong kanlong halor jong hi Henry lada ulah sengap ya ka maham ulah pelat ya la ka mensim Henry lada tau nong syarai uyo ya ka watlam bakawan bat umput setia ya ka turai bat kumta ki briu syem la maham de lada kata ka watlam kawan bat ka rongno ya uno na pedang jongki la rongno ya ha ka jingle bam hok jong Henry ka snam jong ngan pan nakakti unong syarai dekat banyo kumta mami kukun ubriu ngala thung nong sharaya me halor ka ying Israel namar kata tu sngow ya kata ka ktien na ka shintur jonga bat tu maham ya ki nanga habanga ong ba ubaman me ubaman men yap shishan re memam shimkren ban maham ya ubaman na kalenti jong uta ubaman unyap no ha ka jingle bam hok jong hanrai ya ka snam jong ngapan ken na kikti jong me hanrai lada men maham ya ubaman syapang kalenti jong bon pai no naka hanrai pai satya na kalenti jong on yap ken ha ka jingle bam hok jong hanrai me mala pelat ya ka mensim jong para banget bat ki dear viewers kani kadai ka jing maham na ublay bara bangala duai ngano fi banga kren ya ka YouTube video mdai banga syukran tang ban penlong popular kamdai kata ngada duai ha ublay ngada kiemen step Barhamu blay ya ka ktien karan kam ya kibriu ban sngap wong la perlong nong syarai me ban maham ya kibriu balar kim kela ka bomot na ki pap jengki ngan sasyak ban dawa na kata kadaw ngamnut ban satla ya ka ka bo mensim jeng khu ba khu ublay ukran upha ban keren ru upha ban keren ngau fikar dan ka ktien jeng ublay bakala dai ka ya ban kela ka bomot no ublay la pen isi bun ki ai ngano fi ki ai ni ki ai ban kela ka bomot bagi briu pat yo pidang mentau de December la jan kot senam rumah hari tu yet beniak ya ka jingim jong pi parok si senam pm kum no ngadu benai Januari hadu December mata kala dai khat khandai tarik bat pm kum no para banget PM kumno ko ki viewers hatu PM ha jing snow bha ka perthai PM ha pop ka bashir khai pa PM trek ban kala ka bomot ngarong kani ka video benta
kapan kendet gitu giba pet ya kan ga video nganget ba ublay un ketak lang ba mensim khut namar ngaru ngarum syak ban syak dawa ublay kata kasngi unang mele ayu ngala ay me ya ka jing syakri lang ba kan ka YouTube bat lang ba ka offline ru man ba kendu ibri ngakren naki WhatsApp nene naki social media naki Facebook batru kumju majulet penduai ibri ma hidan ka prayer center hajayau lansnalin bangi gilat sikiwe ruban banyalap mana hang no bangiyo andre na kanika social media ka bau blay la ay wang alapan long eme ban Quran lang kanika YouTube lada mema maham syukran nang ki bajali je lada ki briu ki yap na akapok masadawa eme na takadaw nga syap ting yu blay hapan pan ko ngu ya ka tin jong blay bakala day ka por kinu ba yo snow ya kanika video bikin pain o shublay Latkhat ka basipau ka omni tamami ko kun ubriu to ang hakaying Israel kumni pikran nakabaong kiringkang jongi baro bat ki pop jongi kilang halor jongi bat ngiring swai namar jongki kumno tingin im to ang hakikat mga im ang utray ublay ngamdan ka jing sobha hakajing yap ubaman riba utaw baman un paino nakalinti jong u bat bau jo im le se pidan hakapang masitam ta hakajing jartra hakajing ban kiba buon rukam le si fi ban kia da ka pop ndreu blay wong komno wong to om yaki to ang hakikat mga im ong try ublay ngamdan ka jing sobha ka jing yap ubaman ndrei ba utaw baman un pai no nakalinti jong u bat un im to pai pi nakalinti sniu jong fi namar balay pin siyap ay a pi ka yeng ki Israel but pai no nakalinti ublay ummat baka way kaman sim kan jap no ukwa babaro kan wan chka jingim bam jukot balit kan no ublay no bon ki bri ki yap ka pop man gasngi ki sim lagi jong ki jingim mo ki yap ha ka pop no ublay so bhai kata umman kan fidan kaman la lut fidan kamat la lut ban kala ka bomut ban pai no shublay hot pisate agi men jinglin basne agi men sim baman rei kamon jong fifidan kamon la lut ban ong try ngawan ban saranda menga try ngawan ban kelang ban pai no nakata jingle baman jong mamiru ko kun beri to ong haki kun ki mamiru ko kun ubri to ong haki kun ki beri jong me ka hak ubahak kan am pelat u hakasingi ka jing rengkang jong u bat syapang ka jing baman jong u baman un am kelan namar jaka hakasingi ba upai no naka jing baman jong u lemni utau bahak un am lak bat im da kata ka singi ka baula le da kata hakasingi ka baula pop pi hani ka krem ni ki beri jong u blairu ki basisin ki lalong kita ki beriu ki basyap ting ya ublay pila long sisin ubala kala ka bomot pila pashu pila le ka e ka ba ublay upai pi man le andre hakani ka por nong pi ngam biang syakpop ublay kursiu biang dang ne khti jong ublay wang ba kata ke jingle hak jong fi ki barim kimla man pen em fi la da pi ai em man ta ka pop ka jingle ka barim jong fi kamla man pen em ka jingya dai bat ublay ka de ka present tense kam dai ka past tense kam dai ka future ublay ko li menta hatu kumno ka jingem jong fi menta hatu pila hak no namo na ka jinget halo tu pila let biang ban kersum bat ka khti bat ka pop wong pa kala ka bamut no namar ublay tip le si pila dai nong yalap le si pila yalap mi ki wei ka jing kala ka mot pila pen baptis si ki wei pila keren yang ketinjong blay dagi pau snap dari menta pisak kut aka pop ka ketinjong blay ang kata ka hok jong fi ka barim kamla man pelat menta revidan kaman wan man kala ka bumut no man yadan ka jing dai jong blay ka dai ka present tense ngau parawongan ka dai ka jing dai ka paman la ka sngi pi lada lapan kut ya ka yeng piji pen kut si tang sisin la no pi no ayam pihak ya pen kut man la ka sngi ketinjong blay na kitab perabot kau tu record ya la ka dok note ka sumar ka namar nakami ke ki jong ka jingim ka bomot nging hap pen kut man si kum ba pi pen kut ya ka yeng namar ki bakteria kum ba pi tat kti la pilat sabar ya ki kun na yal diru pila khata ki baca khlia pi wan se ban bam yang da ka baca khlia pila man ong ala adapt tat kti man step man step pila adapt tat kti mo hari findawan pihak ban tat biang namar ki bakteria skidan pihak ban pen kut ya ka takada yang ngiru pihak ban pen kut da ka tinjong bling pihak ban kala ka bamot man gasngi pihak ban pet ban check ya dok nut bahkan dan ha nong rim jong uji sukresa ka tinjong blay bahkan dan ka jing shy ka jing kut binginum le ka no ga bari mo
habang ong hau bahak ba un im shisha lada ushania haka hak jung ba ule ki jingle bam hak an am kan mau ya ka weiru na ki jingle hak jung hane ha ki jingle bam hak ka ba ule un yap pai wong nim la ban shania haka hak la dingi ma ban shania haka jingla dingi ma la ban ban ya imru ngi hap shania hau blai no habang ong hau bahak ba un im shalada ushania haka hak jung ba ule ka jingle bam hak pi lada ule pat ya ka jingle bam hak no pi unyap shisha ka pop blewang pat ha ba ong hau bamman man yap shisha ladam upai na ka pop chung ba ule ya ka badai bat ka ba hak lada ubaman un ai no pat ya ka benda bat un ai pat ya ka ba shim da ka ba tu unya ya ka an ka jing im klem le bam hak un im shisha un am yap no pat hang ni rei udan kinong pop pat ki bala le shibun ki pop le si pila bam klop ya pisah jong no le si pila shim bam dai mo pila le ben ki briuru kata ka dei ka pop manong ni tau baman lada wan ban kelan ri pi kala ka bam no pi pai no uble umpet shu itu ki jingem barim jong fi umpet shu ya ka pop ka barim upet ya ka ka ba pile menta upet ya ka ba menta upet ya ka ba menor lada pi kala ka bamot ka dan ka jingma on im pai ka ong am dan shu naka nakipop jong u ya ki baula le ki ban bat jingkan mau persya u lale ya ka badai bat ka ba hak on im shisha pi ka jingat ka ba shisha hu jiskus kawan ra ya kata ka jingle ka ba bha mdai ki jingle ba bha jungi kim pen im yangi hare lada pila anget shisha hu jiskus pila kala ka mumut ngarong kata ka jingat ka ba syakan pen mi ya kata ki sok jong men sim bangin le handai pat dan na penang kibri ki baong khat khat bakhnya ko ong no handai ki khun kibri jong mi ki ong kalti utrai kamya dei handai ki penban kalti jong ki kamya dei haba u bahak u pai no naka hak jong u baule ka bam hak un yap kan ha katahi balada u baman u pai no naka taka jing baman jong u baule ka badai badu bahak un im kan ha kata penban pi ong kalti utrai kamya dei a pi ka ying Israel ngan bishare pi wei pu wei kat bakum kalti jong u pai ukuran ya kibri ki balayo jing penem hang ni kuan siapang kari Israel ka kenjam sim batau kita ki balayo ma de jing penem lada pim sangat nyau piabun kam metal ajan celebrate saya ka Christmas ndai hakto haka bodok nut pidan em syai ka jing rakhi ya ka jing kapat haka men sim jong pi ya ka jing kha haka men sim om tang hado nge thiet igi rong phong mo ngam ong bakalong ba sniu ba pin dress ka ba ha pin ai ndrei hatu pila pen thamai ne ami ka jido nut andi hatu pila IT shan ne ami jiskrus na pishube ka rong phong jong perthai ka nganu man thaj man kren ya ka jingkala ka mut kat bangadang im nang nganu man thaj ban yalap ya gospel namar kani kan pen im ya ki bayo sngo no lada pi ngap na pim skap ka shong ha pi hang ni wong kala jate ha kasnam ga bakhat ar ka jinglang marau jongi ha ubnai uba shipau ha kasngi ka ban san ha kasngi ka basan jong utau benai balawan uai hanga na kita ki belayo lak im na Jerusalem udang ong la pomno ya kanang ba tika kti utrai kala long hanga ben mit shwaba wan utau balayo lak badol pli ya ka sintur jonga hadu ba utau lawan hanga haka ba mestep tila pli ka sintur jonga bat ngam syem la long shu ubam nang keren bat ka ktin utrai kalawan hanga kada ong ku khun ubriu kita ki syong ha ki jaka kenja ha kari Israel ki keren da ka ba ong u Abraham la long wei ba la yo ya kari rai mangi la yo ya long shibun la ai ya kari hangi ban long ka jing yo paten nawar kata tu ong haki kumni ong utrai ublai pi bam lembat kasnam pila khmiet ya ki khmat haki blai thau jong pi bat pila pen mi snam te dama pi pinyo ya kari pa yang ni pia knyum ta pinong balai nga duai hau blai nga syaram sya nga adan ka jing e ki babun hanai tu yet yel diu blai wong pet haka juta bong pila ya ba me ka snam ka do ka babit snam no pet ka kren ngani tu ipi naka jutang ka bathamai ru kam ki apostol nang bakhat khandai ka kren syapang ba ka khang persya ka Bible ka khang persya ya jingbam snam no kam dei tang ha juk perang barim lada ka dan tang ha jutang ka barim la biang dari pindak puli nak kam ki apostol kal nang ka bakhat khandai beliau la maham biang tu no ba
Pinpet bau maham biang yaki niki banget gentle boong bakin kriar no nakakam aurea no kin kiar nakakam aurea bat naka jingbam snam no kai ka bet snam tikani shim lakren tang haka jutang kabarim hanrai haka jutang kabatamairu tidi ban shashkor ya kaktin jong ublay panong pen ha kam ki apostol nang bakhatsan pin sapuli mo ti hangni nak ta wang kumno namar kata to ang kini kumno pi namar kata to ang haki kumni wang utrai ublay pi bam lambat ka babet snam pi khamit ya ki khmat sagi blay tau dan na padang pi mani blay tau ka spa ka pau pi mani blay tau ka jingpuli jong pi mani blay tau ki briu pi panlong blay tau ki syakri jong blay yang aru wat pelong blay tau ngam deu blay ngam dei tang unong kren ya kaktin jong blay pi pelong blay tau ya tengah ya tengah pi long pen blay tau yu samla pi dan por yu blay nang pi long pen mani blay tau tu ka spa jong pi ka spa ka melak balak ban pen em pi ha ta singi jong ka jing bitar jong blay pi yang ha kawat lam jong pi pile ka ba ijili bat pi ben bet tengit way pa way ya ka tengah parmar jong tidak pi pin yo ya kari pat nang pi dan nota PM ha ka klim piong ala tip yu blay pila syakri yu blay pila ayalap ru manang pi ha ka bari pi klim ya ka tengah parmar jong pi dan dibalik klim ya ka tengah parmar jong pi hatu blay sobhai fi kata kala ka bamut no PM ha ka aurea wadong pet kani ka video ka kren nam ta jong fi itu bas ngap ni video fila tip ka de ka tengah jong uai hanai pi kwa brai ke jing perkhat pi pet iki kentai pi kwa brai pi pet da jing rai ka kentai ru kumju kala dan la jong tengah hanai ka sobang bania ba bania le si bania bam si ma bania klem bat ka tengah jong uai jong ka bat yu tengah jong ka uai boleh isi ya ka jingklem ru ya ka pop jong ka jingklem dang dan pai no kala ka bamut no wat le ha ka bu ri kan sapau tengkren bet ngau pi kare ka usdam bat expose bet pidai unong yalap na pidai wei ru lada PM ka klem ka aurea pile bu ri ini pipet iki pornografi ka bari fi perkhat ki jigim basni bat pilet sandi pilet ban yalap na ka pulpit kum bam banai ei film kala ka bomot ngong blay sa straight la da piap ka pop nga la da bon pai pinang ni nga ngam buri syu ka e ka bo blay la da bat keren ha tiga daw mi no na ka pop klim pet ngong ni ngong piang ha wat lam jong pi pile ka usually bat pi pendet tengit way pa way ya ka tengah upara marjan jong u pet tidak ma pi pin yo ya kari haus nam arhajar arpesan kita ki banyo ya banyo bam ya kata jingker khu na ublay kita ki bayat ya ka jingkhut ka dok nut ki bayat ya ka jingkhut mentang hakikam mentang ka dok nut re hakikam ki bakile syabaru ki bam klop ki bam le ben ya ki bam ya ka ni ka jingklem ka ni ka aurea ngong fi pek mentalai Disember ken bun ki elek panele Christmas ndai sisam samla ke le ka ka aurea ka klem mo ka jinge buat ki party hakikin sadan pangal adap keren lupa ni tak dau pi ki bo blay keren recruit ko samla recruit ya la ka jong jing em na keren ni ko mu syakri jong blay o ba keren ya ka jing sisa da ka jing ai jong blay recruit ya la ka jong jing em la da pi kwa bo snam arajar pesan unlong bun ki ong blay kawan ka ban ka jing e namar ba phim em ka khatin jong blay ban ka khia ka shan ban ka jing dok namar bale ban ka ka jing pang ban lai phojat ke namar ba phim tre ban sngap ya khtin jong blai phim tre ban em ka jing em ka ba yadai kat kum ka nong rem jong khtin jong blai phim iet yo jisu kres la fi iet pidan wen sim khut phinum let yikini ki jing yadi pen buat ki jing em aurea ki jing ya text ki mobile ya ki whatsapp ki tin ki baja clear fi kran fi dan ka tengah jong ha yin hari phim yu ngong blay la bitar ngong phim kumni man ong haki kumni ong utrai blay kat banga em da sisa kita kiba haki jaka kenjak kin kelan da kawat lam bat yau tau ba hamadan ngan ai haki marat klau ban bambu bat kita kiba haki kot baskem bat haki trim kin yap da ka khlam pet ngau pi ka tin jong blame de ba ong manga re blay o ya ka jing ye thu lupa repeat biang ong ban ye thu
dengan sajalah dah film ayu kini kila long ki jing maham jong blai la kwa ban pen khut no ya kan mat jong kwa ki briu kin manisha hu blai jing khut ba jing sisa ban kan penlong ya kari ka jing kenja bat ka jing lengo te ka jing sarong ka bor jong ka kan du no bat ki lum ba ki Israel kin long kenja bat om dan bayat hangta anda kum ta kin yo tip banga ngalong utrai habang la penlong ya kari ka jing kenja ba ka jing lengo namar ki jing ijli baro ya ki balale pat ki le ya ka jing ijli ki ba kam kristan ro mta ki le ya ka jing ijli ngana fi ba ble sa bishar no shan resho ba kata nga won fi ngai ai won lang ni na ong trak ngong kala ka bomut no sha kala ka bomut no nget na ho Jesus Christ yo ban sat khu yo ban lak lut na ka pop wat celebrate Christmas tang kata ba pi celebrate ha ka rong pong ko perthai da pen i sha na maru Jesus Christ wan ban telak lut ktin Matias gospel Matias nang ban kong khat bar puai ka on khai u ban khat u khun o Jesus Christ ban un pelat yem ki na ki pop joki kala ka bomut no kala ka mut wan be tang rong phong jong purthai khat balai phog ong shapang jong mi ru ku khun ubriu ki khun ki briu jong mi ki akran shapang jong mi hajan ki kenro bat hagi jingkhang ki yeng bat ki akran paralok wei pa wei hala upara ki ong ali nga kerpat ya pitu sngoru ka tien ayu ka ba mi no na utrai tekiawan hami komba wan ki patba bat ki syong hakmat jong mi komba syong ki patba jonga bat ki syak skoru ya ki kitien jong mi hendrai kimle satyai ki namar da ki sentur jong ki pen i sibun ka jing i hendrai ga do no jong ki abe ya ka jing mento jong ki pat ngap hawat long pat kitien jong blai kal ong dan ki bas ngap ya kan ga YouTube dan ki bas ngap ya kan ga jing yalap jonga ki ngap ki sultanat ban pat hendrai ga do no jong ki ka jingai no blai phim tre ban kelaw mot pisu ngau tang bang tang bangan entertain ya pinga kham khat ko para banget ko dia viewers nang ni ong ngam khat epi ban entertain ngam khat ban pen sultanat ya ba pi ban sultanat epi ban pin supet ya YouTube jongam dan por ne ban penut kan khat epi pin kala ka bomot no lagi kitien jali jo om pi keren rei pim dan ka do nut ban kala ka bomot trai ong kala ka bomot no pa thang ni ngan ban biang syapang jong mi dan ki bakren siar ya ka jing yalap dan ki bakren syari syakriar ya dan ki baong bang yalap lan le dan ki bakren lai pujak nga ngam kuslai ya kata nga ngam dan ya kata rei ka kwa ban pen ko ngu ba ya tin jong trai bau la pha ya ban yalap ya tin jong pi ko ngu na pim ko ngu ka syong happy harega ada trang sia ba pin ko ngu na do ka do nut ba pin pai no ka mon jong fi pin pai no shu Jesus Christ na la bu yang ban keren bet ya ka e ka jing sisa pila ban long ni ubaye balaya lap na pulpit pila ban long kirang ba balang pila ban long kitemen basan pila ban long kino lada dan ka pop ka bari ka pile kala ka mut no ble pediang ki jingle ba sebar pet ya ka do nut ba ka do nut ka bla kala mut kan sei sya yo so jong jing kala ka mut wat le politics ni wat le arsap bat ban ben ya no dan kum gitar kala ka bomut no kimla man pen mi fina warbu blai ka jing bishar ka ba shisha ka ba hok ka yen mano lai puar ba tia khmi melong haki kum ka jing rwai ba thiang e jong ubadan ka rendang ba soba ba undang ba ban tem jing tem namar ki sha skor ya ka ti jong mi hendrai kimle wat long tang kita kinong yo sngow ya ka tin pi yo sngow pila yo sngow si yo sngow pi pen e ka do not pi jaitu karang pipim tre ban le ko angum no ti habakadi kan wanja khami kawan kin tip kan bau nong ya thul pa la dan pedang jongki pen ngalaya won ya kani ngala pen ong ni ki jing thul pa ki ban saja ba ki briu ki kran lap la ya jing thul pa ka bau briu jong blai lo kayang ni ko munong ya thul pa ban won yang pi 16 bau blai wong ya jat ban riu jong ka wai kran ya bro ban kala ka ba mot no kin pai no ni ki pop baro bala da pim nget ya kani kan saja bet ngarong pindah la ja kani pin sakan mau ya kani ka jingkaran joma kum bakan mau ki khun Israel yo Ezekiel kila kan mau ha baka ja kita ki jingja ya bau Ezekiel akran re ki sut nyaw ngarong fi na pedang jong fi ki bas sut nyaw ki bas ngap uble un kor khu fi kala ka ba mot pai no no fi pai no kat badang dan ka por ha ngakhia ba ka men sim na wat ki dan ki briu ki bangal akran nang ni kiri ki brio jong blai ru ki pen e satar ka do no nong ki kan ben ya ki jing kren jong syakri jong blai ya ki jing kren ki la tap sertap kan nyam ka tap sertap ki e ya ka jing long nyam mat kim tre man kala ka mot ka tap ka ong ya ki ngam kren ni spang ngam dan ni bentai e bat ki kurkom nyam ya kren ba ya ka tin jong blai
pidan sakhano kanuru to kala ka bamut no la daw blay udang kata fi hari la pim kala ka mot kanu ka basni kan raja fi pin sakhan mau ki sakri jongo ya ka ktin ya ka ba kat ko ktin jong blay pet hang ni ko ong dai bang aba keren ka ktin jong blay ko ong ni ti hak mi melong haki kom ka jingrwai ba thiang jong ubadan karendang basoba baunang bahaban tem jing tem namar ki shashkori ktin jong me hendrai kim le yaki te habakani kan wanja hakmi kawan kin tip ken baunong ya thul taw la da pedang jong ki ngam kwa baka e ka banja ka basniu fi akwa ma bin phai no jakhi tiu jakap lo nang bani kong khat ba arwa kong kumnu tong ine puli na do ka ba khat khandai ter sitiu jakap lo nang bani kong khat ba khandai ter namar kata ko para banget ba ye jonga ai ba ubrio baro unlong ba kloy ban yo so batut ya ban keren ba rutut ken ya ka ban bitar namar ka jing bitar ubrio kam ju penlong ya ka hok jong ublai mi no na ka pop jong jing bitar ru naba kumta habala bu no ya ka jing tiket baro to bu no ya ka jing tiket baro bat ya ka jing slai ka jing bisni mi no na ka pop jong jing bisni pin pediang na ka jing jam not ya ka ta ka ktien bala thung ka bala ken ban pen em ya ki men sim jong pi ka ni ka ktien ka banga keren menta kala ban pen em ya pi namar ka dan yo men sim jong blai pin kala ka mut ar fu ar ka omno to long pi ki nong le ya ka ktien bat om tang ki nong yo sngau da ka ba syukur ya la dihi ka jing kala ka ba mut ka misisa ka di ban pen ko ngu ban le ya ka ktien ban sei digi kam ban pen i sisa ba pila kala ka ba mut om tang ban syo sngau nabalada unu ulang unong snow ya ka ktien bat om unong le uni ulang kom ubriu ba khmi thu ya ka khmat ha ka met u ka yet khmi nawar la khmi thu ya la di bat u let no bat kum ne kum no ri ula klet no u ba kum no ula long rejar u ba yai khmi thu sha ka hukum ba janai ka balong ka jong ka jing palat lut bat yai ne uni ha ba umlong unong snow ba klet no ri unong le ya kham unlong u ba sok ya ka ta ka ktien jong to le no to kala ka bomut no to kala ka ba mut no ladal nuru apedang jong pi umut ba ulong ba reu blai ha ba sensyar lau thli to wat kran thala thalen dau thli jong fi kti jong blai ko sensyar ban kran tang e ka ba dai hari uda syukur no e ka do nut kata ka jinglong reu blai udi ubriu ka ba thala le sing ya kran ha ka ju ka por ya lap ya gospel ha ju ka por kran thala thalen kran ki e bam dai ki ba pen sngop si u blai ka ni ko long ka pop kala ka bomut no ka jinglong ru blai ka basngur ka bat ka bom tit hu blai bat ukpa kani kan kalong kan ban let khmi ki kun sbat bat ki yakiri kun thai ka jing sitam joki bat ban rino ld uba klam tho bria na kani ka pop mar thai let's see dan ki ba ban ban yaki ru kun thai kam dei ban ni gari ban le bhang nong fi kani ru ban let sikta ki baduk ki badan ki jing jenjar mo ngim num ban nong fi bat kum niru ban ri na ka ba tho bria ne perthai ban ri khu no naldi to para banget nga keren ni ka video menta da like da share da subscribe baki beri kenyo skau ya ni ka jingkala mot piarap ban pen sapriang lang ka video piarap ban yalap lang ya ka gospel la pile kata da menta ka buram jo try bat la da pikwa igi jing duai ru sa kontak auto number banga ai bat kum ju ru kadan ka yeng jonga jing duai hang ni hajiaw lan snulin pilak ban wan ha ka singi sajani pli na do shipau waji hadu janmit ha ka singi try ngi pli te pisngau wan shani ka yeng jonga jing duai to ini duai lang menta bat ngak ni por tra jisu ba kordor tra ka ni ka por tra jisu kila yo sngo ya ka ktin jong mi tra ai tra jisu bikin kela ka bomot no tra jisu kin wan khmat jong mi hang no ki shong ni jing thia ki shong tra na ka kamera tra ki shatja ki shong na ka do ka biya ti ni tra ki skap ni ka kubor tra ba tra jisu ba kata ka wat lam ka no ha paki kan tra jisu ka jing bi sha jong me kat ba ka ja jong ka jing ai ka dang don kan tra jisu bakin kela ka bomot no kin i no ni ki pop jongki tra ki barunar kin pai show kpa bat kin kala ka mut tra jisu kin yo tra jisu ban sat na kasnam jong jisu kristus ban nazareth kin tra jisu bakoror kin try kin pen ko ngu ru ha ko jong jing pen baptis kin tra jisu bakoror kat mu wakti jong me ko hukum bat kin yo pediang sunan yo men si bakut bakin yo yang tak bor ban yalap pat shiki way kin try kada duai tra jisu bakoror bisa ban pelat tra jisu ni kata do men sim jong me kin tra jisu kin gi bri pet yang ka youtube yang ka message ka makan ta try dan taka buram jong me kan try jisu bakoror aka kerteng jong jisu kristus ban nazareth amen te kublai sibun kin se kendupat